Usutu na em ya kasur jong pi. Em bat ngarung alek ko tip AA. Oh, ap mo ngan kol biang menta. Kam sungu shingante dadan lang bat pi. Halo. Pilang la ayu. Ngadang sai kali. Oh, Ti pipat pidang la ayu. ngati hakajing sya menta kasngi tengah bun kambha. Henry tang nakadaw bang aku abane keren bat pi am. Ngala ino shwai kikam. Ngala penlut por shwa abane keren bat pi. Kuble siboni pi ba pila penut por nak benta jong ama. Pi keteng gumdang ngalak lat. Yang ngati pila ban khoda irus. Ani so tiang sya taka keteng jong pi ma. Terus kai kadaw ka ba penlong pi. Ba pi kuat ban jas ngotonat para lok bat nga. Sisin ba ubriu ne kabriu. Kikwa bane jan bat no bano. Kadan bat kicing tumu. Kai kain kata ka jing temu. Kata kajing tumu. Kadai namar banga i dia pi. Terus kata te ka bam la ban long. Kumno ken pila ban I janga. Haba nga ya pi ngapat itu. Ngam la ban ap hadu ba pinda i tu yanga. Henry naduk mangalayu i pi. Kajing i jonga kalau suthet apo kadunu jong pi. Mentang aku ban yo ngau no kajubab na pi. Lapi dan lat ne em ban pelak jakai kajing i jonga apo kadunu jong pi. Kentin betian bepi lakren barong nam shen ko yaki. Terus kajing khang lai kala pli lupa nak benta jong pi. Henry lada long ka bala ngaku abangan itu syai pi. Buat kuslaya kata kapur kan saya lam ya pi ba pin itu yanga. Bu syama la don bakot yang ate. Ngasakol bi ngai pi ma. Haita. Balai, ila pu na. Hot kan? Ni pi te pinang ba mo ban pin be. Te habang la don lupa tai kaplan. Kabiang pi banang bawan keren. Ngan penbij beje hadu ba undayap ler sendan. Pej ho yo ba utip yo lese kan jia kanu ka jing so se hadin. Ngam tharai pi ba untip. Apit pimo ya ba uwan sini. Halo. Ani pilale stai bha mo menta kasmi.
Phi ý sẽ yang à? Hoi ngai yu i. Phi dan hai. Ngadon hang ni hajan jong phi. Hey con. Hey con. Bale. Phi đi mà phi Ros. Iros yu ta. Iba phone yang am tate. Em phi la baklan thrai. Ma. Hello. Oi. Lada phi dan sisa hang nei hajam sobha se pan ithu yang à. Namar ngah ko ban ithu pelate ya phi. Ya tu syaya nga de manu ki tu ki kan thai ki bai ya lang bat phi. Kita kide ki khun jong umalik bangatre mangate. Lawan sini lawan. Hey, bu Syama lawan ni mai. Balik Islam, pijak cai. Ngalaji sabat parallah tak ada usaslam. Ni la syu apsa e pina duk mene hang ne. Ya no ya. Ya. Cần tin bất thiện bất phiền lá cần Barok nam shin ko yaki Oi. Ngasutu ba phi kwa tang ban pen bikai yang ah. Balik pikiran bik kumta. Ladang along kumta ngan syu penlut por kai si ela di banyak keren bat phi. Lada dei kumta balai ken phim kwa ban pen ithu yang ha. Em di kumta. Henry ka tu kasngi de badan lang bat imei. Ngam yo lat syu ban pen itu ya phi. Ros wat lada ngam pat ithu ya phi. Henry menta ngala ye je phi. Jab loi lada phi ich si sayanga. Wat nam ya lang syu bat ka tu ka kan thei ka ba phi ya lang man ka por. Hoi nya ye je phi. Henry ngam na ban kata je kata. Phi tem ngi israi bahate ladang ayu iya phi ba phi ya lang bat ka tu ka kan thei. Lada ngaya ya bat giwe ki ken thei. Pila ban don kum kata ka jing sngau. Henry itoi dei khun jong malik jonga. Phim dei ban don kano ka jing thras nu yang abat ka. Oh, ladan ba phun yang ah. Aswama ngasa kol bengai phi. Em nang ban kol ma phi anga. Namar nga syubat da ka phun jong imei te. Syu abai tang da kol mangai phi mo. Hoi ta tamba sa phun ken. Namar nga su kan jate lada ngam yo ban yakran bat phi. Hoi ta.